Ka jylla Meghalaya haduh ka 2 baje mynsngi jong ka 27 tarik u Nailur 2020 ka la don 90 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19 bad 125 ngut kiba la koit noh. Ka ophis u DHS ka pyntip ba na kine ki 90 ngut kiba ïoh thymmai, 69 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba 55 ngut ki dei ki high risk contact, iwei i bor phai na bar jylla, saw ngut na Anjali, ar ngut na Bishnupur, saw ngut na Laban, ar ngut na Mawprem bad iwei na Nongmynsong. 16 ngut ki dei na West Garo Hills District, ha kaba 14 ngut ki dei ki high risk contact bad ar ngut ki bor phai na bar jylla. Ar ngut ki dei na South West Garo Hills District, ha kaba iwei dei na ka Armed Force State Paramilitary Force bad iwei i bor phai na bar jylla. Iwei na West Khasi Hills District iba dei i high risk contact, iwei na North Garo Hills District i high risk contact bad iwei na South Garo Hills District i bor phai na bar jylla. Na ki 125 ngut kiba koit mynta ka sngi, 93 ngut ki dei na East Khasi Hills District, 17 ngut na Ri Bhoi District, phra ngut na East Jaintia Hills, lai ngut na South Garo Hills, ar ngut na South West Garo Hills, iwei na West Garo Hills bad iwei na East Jaintia Hills District. Da ka jingïoh thymmai kine ki 90 ngut bad ka jingkoit noh ki 125 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 5302 tylli ki positive case, 1480 tylli ki active case, 3779 tylli ki recovered case bad 43 ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 1480 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 971 tylli, ha kaba 48 ngut ki dei na ka Armed Force State Paramilitary Force bad 923 ngut ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don phra tylli ki active case, South West Khasi Hills lai, Ri Bhoi District 108, ha kaba phra ngut ki dei na ka Armed Force State Paramilitary Force bad 100 ngut ki riew paidbah. Ka West Jaintia Hills District ka don phra tylli ki active case, East Jaintia Hills 216, West Garo Hills 115, ha kaba 36 ngut ki dei na ka Armed Force State Paramilitary Force bad 79 ngut ki riew paidbah. Ka South West Garo Hills District ka don 14 tylli ki active case, South Garo Hills ar, East Garo Hills 12 bad North Garo Hills 23 tylli ki active case.